Kana mi nar kena mi bakari. Tu moi. Mi nar masa kena na. Masa. Tune mi nar kena si masa kena. Ym ju kham ïohsngew koit ba ki khun kiba u kupa u pynheh pynsan ki la bom ki la tied ïa la u jong u kupa haduh ba un da ka ang saja. Na kaei ka daw bad balei ka jingtohkit hi ka dang ïaid shakhmat. Kumba la paw mynta ba utei u briew ba la shah shoh shah dat ha la ki jong ki khun kynthei la lap ba u la khlad noh ha u tyllai phasi. Kane ka jingjia ka la jia hapoh ka jylla Madhya Pradesh hapoh ka nongbah Morena. Katkum ki video ba la saphriang stet ha kine ki sngi, la ong ba ki khun kynthei kiba dang bom dang tied ïa la u jong u kupa, katba ka kmie pat de ka dang ïaleh ban bat na ki kjat ki jong u. Une u briew ba la tip kyrteng u Harendra Maurya, uba dei ruh u nongtrei jong ka office boarding electric. U Harendra u don lai ngut ki khun kynthei bad uwei u khun shynrang. Ha kane ka jingjia la ong ba u khun shynrang uba la pyrshang ban khang noh na katei ka jingshoh ka jingdat jong kitei ki hynmen kynthei ki jong u, pynban ki la thmu ban kurup sa ïa une u para shynrang. Hadien kane ka jingïakynad la lap ba u Harendra u la sdien phasi ïa lade. Ki katto katne ki para marjan ki la kynnoh ba napoh katei ka ïing ka la ju mih ka jingïakynad man ka por. Bad la kynnoh ruh ba ka jingïap u Harendra ka dei ka jingpynïap ïa lade. Hynrei ym shym la lah ban pynthikna namar katkum ka video ba la paw ka dei ba ki khun ki thombor ïa la u jong u kupa. Ka heh pulit jong ka nongbah ka Deepali Chandoria ka la ong ba ïa ka met ïap u Harendra la phah ban leh postmortem. Bad yn sa pynthikna la u pynïap hi ïa lade lane u la shah pynïap. Bad shuh shuh katei ka heh pulit ka la ong ba ïa ka video kaba la paw yn bishar bad yn tohkit bniah bha ïa kine ki briew kiba la paw ha katei ka video. Kana mi nar kena mi bakari. Tu moi. Mi nar masa kena na. Masa. Tune mi nar kena si masa kena. जांच की जाएगी और उसके आधार पर जो वैधानिक कार्रवाई होगी वो की जाएगी। वीडियो भी सामने आ रहा है, जिसमें साफ तौर ये जांच का विषय है, जो वीडियो संज्ञान में आया है उसको भी विवेचना में शामिल किया जाएगा और अगर हत्या की जाती है तो वो पीएम रिपोर्ट में स्पष्ट हो जाएगा। और हत्या है ये अभी कहना हम पुलिस के द्वारा नहीं कहा जा सकता कि हत्या है, पीएम रिपोर्ट में स्पष्ट हो जाएगा और वीडियो को भी विवेचना में शामिल किया जाएगा, उसके आधार पर जो वैधानिक कार्रवाई होगी वो पुलिस द्वारा की जाएगी। मैम, कहाँ का है? बात स्पष्ट हो रही है कि उसे पीड़ित को कोई व्यक्ति अगर आ रहा है तो कुछ ना कुछ कारण तो होगा, पारिवारिक कारण तो है, इसकी भी जांच की जाएगी कि क्यों प्रताड़ित किया गया और वीडियो के क्या तथ्य हैं, कब की वीडियो है, कैसे बनाई गई है।